Hymn number 334. 334. Hangne ngi ïalum, ngi ïakren. To ngin sngewnguh ïa U Jisu ha kane ka step, to ngin nang wanrah baroh ki jingthmu shimet shimet jong ngi, ba ngin nang kyrpad ïa U Jisu ban kyrkhu ïa ngi. Ngin nang kynmaw baroh ki ba ïeit ba thoiñ jong ngi ba la khlad na pdeng jong ngi, ba ngin nang ïai bteng ban duwai na ka bynta jong ki baroh, ba kin nang ïoh ka jingjahthait bymjukut mynsiem ha ka jingim jong ki. Ngi duwai ruh na ka bynta ki khynnah baroh ba dang pynkhreh na ka bynta ki exam bapher bapher, ba kin nang ïoh ka jingstad ka jong U Blei. Ngi duwai na ka bynta lashai ka sngi, katba ngi pynkhreh na ka bynta ka Bible Convention, ba kin nang ïoh baroh ki ban sa wan shim bynta kin nang ïoh jingkyrkhu ka jong U Trai. Ha ka kyrteng U Kpa, bad U Khun, bad U Mynsiem Bakhuid. Amen. Ka jingaiei jong U Trai jong ngi U Jisu Khrist, bad ka jingïeit jong U Blei, lem bad ka jingïasyllok jong U Mynsiem Bakhuid, kin don ryngkat bad phi baroh. Ryngkat bad phi ruh. Ko hynmen ko para, to ngin sangeh shipor ban khuslai ha la ka dohnud ka mynsiem jong ngi halor ki pop baroh kiba ngi leh. Bunsien ngi pynsngewsih ïa U Jisu. Bunsien ngim ju pynphriang ïa ka khubor babha. Ngim ju ïeng sakhi na ka bynta U Jisu hapdeng ki kur ka jait, hapdeng ki hynmen ki para, hapdeng ki briew marjan jong ngi. Bunsien ngi buhrieh ïa U Jisu. Ngi ïohsngew kumno u Paulus Bakhuid u ong, nga dei ban ïalap ïa U Jisu. Nga dei ban pynphriang ïa ka khubor babha. Bunsien haba ngi sangeh ban kyntiew ïa U Jisu, ngi kyntiew ïa ka pop, ngi kham ïeit ïa ka pop, ngi kham sngewbha ban leh ïa ka pop ha ka jingim jong ngi. Ngin nang khuslai ha la ka dohnud ka mynsiem, ngi kyrpad ïa U Jisu ban map ïa ngi halor kita ki por baroh ngi la leh pop. Jisu ba ïeit, map ïa ngi, sait kut ïa ngi na ki pop baroh kiba ngi la leh. Nga phla ha U Blei badonbor baroh, bad ha phi ko hynmen ko para, ba nga la leh pop shibun eh, da ki jingpyrkhat, da ki ktien, da ki kam, da ki jingleh klet, da ka jingleh palat jong nga, da ka jingleh palat jong nga, da ka jingleh palat bakhraw eh jong nga. Namar kata nga kyrpad ïa ka Maria bakhuid, kaba ïaishah katei suti, ïa ki angel bad ki riewkhuid, bad ïa phi ko hynmen ko para, ban duwai na ka bynta jong nga ha U Trai U Blei jong ngi. U Blei badonbor baroh un isynei ïa ngi, bad ynda la map ïa ki pop jong ngi, un ïalam ïa ngi sha ka jingim bymjukut. Amen. Trai Kynrad ko Blei, isynei ïa ngi. Trai Kynrad ko Blei, isynei ïa ngi. Khrist to map, ko Khrist to rap, ko nongpynim jong ngi, pynim ïa ngi. To ngin ïa duwai. Duwai da ka jingngeit na ka bynta baroh ki jingthmu jong ngi, ïa kaba ngi pan kan urlong, kan seisoh. Duwai na ka bynta ka Bible Convention lashai ka sngi. Na ka bynta baroh ki khynnah kiba pynkhreh ki exam bapher bapher. Na ka bynta ka jingkoit jingkhiah jong kiba pang kiba shitom. Ko Blei ba don bor baroh bad ba isynei, uba da ka jingïaisbun jong me hi ki ringngeit jong me ki lah ban tyrwa ha me ïa ka jingshakri kaba dei bad kaba don burom. To ai ngi kyrpad ïa me ba ngin mareh pynkloi khlem jingtud sha kata kaba me la kular. Da U Trai jong ngi U Jisu Khrist U Khun jong me, uba im bad synshar ryngkat bad me ha ka jingïalong kawei jong U Mynsiem Bakhuid, U Blei junom la junom. Amen. Ka jingpule na ka shithi jong u Paulus Bakhuid sha ki Khristan ha Rom. Nga hi nga da sngewskhem shaphang jong phi, ko para bangeit, ba phi hi phi la shlei da ka jingbha, ba phi la lap, ba phi la dap da ka jingtip baroh, bad ba phi la lah ban ïasneng ïapyni uwei ïa uwei pat. Hynrei ha ki katto katne ki mat nga la thoh tyngeh sha phi kum ban pynkynmaw. Namar ka jingaiei ba la ai ha nga da U Blei ban long u shakri jong U Khrist Jisu sha ki Jentil ha ka kam lyngdoh jong ka gospel U Blei. Khnang ba ka jingtyrwa kñia jong ki Jentil kan dup long kaba la pdiang hun bad kaba la pynkyntang da U Mynsiem Bakhuid. Ha U Jisu Khrist, namar kata, nga don daw ban sngewsarong ïa la ka jingtrei na ka bynta U Blei. Namar ngan ym pyrshang ban kren ïa kaei kaei, lait tang ïa kata kaba U Khrist u la leh da nga ban pynïoh ïa ka jingkohnguh na ki Jentil. Da ka ktien bad ka kam, da ka bor jong ki dak bad ki kam phylla, da ka bor jong U Mynsiem Bakhuid, bad kumta naduh Jerusalem bad shaduh ka Ilirikum, nga la lap ïalap ïa ka pura ïa ka gospel jong U Khrist, da kaba pynlong ïa ka ka jingangnud jong nga ban ïalap ïa ka gospel. Ym ha ka jaka ba la tip lypa ïa U Khrist, ïoh nga kum tei halor ka nongrim jong uwei pat. Hynrei kumba la thoh, kin sa ïohi kito ha kiba ym shym la ïalap shaphang jong u, bad kin sa shemphang kito ki bym shym la ïohsngew shaphang jong u. Ka ktien jong U Trai. Jingsngewnguh ïa U Blei. Salm 98, nombar 787. 787. Rwai U Trai, rwai jingrwai thymmai, u leh ki kam phylla. Rwai U Trai ka jingrwai kaba thymmai. Ha U Trai u la leh ki kam phylla. Ki kam bad shanti bad u jong. Haleluia, haleluia, haleluia. Bad haba uno uno u kohnguh ïa kaba U Khrist u la ong, ka jingïeit jong U Blei ka wan ha ka jingjanai ha u. Haleluia, haleluia, haleluia. U Trai un don ryngkat bad phi. Ka jingpule na ka Gospel bakhuid katkum u Lukas. U Jisu u la ong ha la ki synran, la don uwei u briew ba riewspah, ba la don u sordar, ba la wanlam ha u ïa ki jingmudui, ba uta u sordar u la leh lut put ïa ka spah ka phew jong u. Te u la phah khot ïa u, bad u la ong, kaei kane kaba nga ïohsngew shaphang jong phi? To ai jingkheiñ ïa ka kam sordar jong phi, namar phim lah shuh ban long sordar. Te uta u sordar u la ong ha lade, nga leh kumno? Namar u kynrad jong nga un sa shim noh ïa ka kam sordar na nga. Ban puh ngam lah, bad ban khrong nga la rain. Nga tip kumno ngan leh, khnang ba ki briew kin pdiang ïa nga ha ki ïing jong ki, haba yn weng noh ïa nga na ka kam sordar. Kumta ynda u la khot ïa uwei pa uwei uba kit ram ha u kynrad jong u, u la ong ha uba nyngkong, katno phi kit ram ha u kynrad jong nga? U la jubab, 100 mon ka umphniang olib. Te u la ong ha u, shim ïa ka kot jemma jong phi, bad to shong kloi bad thoh 50. Nangta u la ong ha uwei pat, ma phi pat, katno phi kit ram? U la jubab ïa u, 100 mon u kiew. U la ong ha u, shim ïa ka kot jemma jong phi, bad thoh 80. U kynrad u la ïaroh ïa uta u sordar bymhok na ka bynta ka jingsiang dih jong u. Namar ki khun jong kane ka pyrthei ki kham shalak ha la ki kam ban ïa ki khun jong ka jingshai. Ka Gospel jong U Trai. Ka jingïaroh ïa me ko Khrist. Ko hynmen ko para ba ïeit ha U Trai Jisu Khrist. Ngi ïohsngew na ka Gospel mynta ka sngi shaphang uwei u sordar ba siang dih, ba pynbeit ïa ka jingkheiñ jingdia katkum ka jingdonkam shimet shimet. Bad U Jisu u ïaroh ïa une u Blei, ïa une u briew ba la leh kumne. Lada katkum ka jingpeit jong ngi, ngi dei ban ong une u briew um long, namar u la leh ïa ka bym dei. Hynrei U Jisu pat u ïohi ïa ka jingstad jong u. Jingstad ban kamai ïa ka hok. Jingstad ban kamai ïa ka bneng ha ka jingim. Jisu u wanrah ïa une u sordar ban hikai ïa ngi haduh katno ngi dei ban long kiba stad ban kamai ïa ka bneng. Kumno ngi dei ban trei shitom ban ïoh ïa ka bneng. Bun sien ngi long kiba stad ban kamai ïa kiei kiei baroh jong kane ka pyrthei. Bad ngi kloi ruh ban lum lang bun ki paralok sawdong jong ngi. Bad na ka bynta ban pynbun ïa ki paralok, ngi kloi ruh ban leh bun ki kam. Ngi long kiba kloi ban ïaid extra mile. Ngi long kiba kloi ban leh ïa kiei kiei baroh na ka bynta ban pynroi ïa ka spah, bad kumjuh ruh ban pynbun ïa ki paralok. Ngi lah ban ïohi bun ki briew ki leh kumne. Namar ki la kwah paralok. Hynrei U Jisu pat u ong, lada ngi long ki paralok, ngi long kiba stad ha kane ka dur ban pynroi ïa ka spah, ne pynbiang ïa lade, ne ban pynroi ïa ki paralok sawdong jong ngi, haduh katno ngi dei ban trei shitom ban pynroi ïa ka jingaiei jong U Blei, ka jingkhuid jong U Blei ha ka jingim. Bun ki briew ki ha ka jingïaleh jong ki ban pynroi paralok, ki ngop ruh ha ka pop. Na ka bynta ban pynhun ïa ki paralok, ki kloi ban leh kano kano ka kam. Teng teng ki kam kaba ym ïadei shuh bad ka sur jong ka bneng. Hynrei ki leh namar ba ki tieng ban duh ïa ki paralok. Une u sordar u la leh kane. Namar u ong ban trei ngam nang, ban buh ngam nang, bad ban krong ngam nang, bad tang kawei u nang, u lah ban pynbun paralok. U lah ban pynhun ïa ki briew sawdong jong u. U lah ban leh sngewbha ïa ki briew. Bad haba u la leh sngewbha ha kane ka dur, wat haba u la duh noh ka kam, don ki paralok ki la pdiang ïa u, ha ka por u kit kata ka kamram ne ka kyrdan, u la leh isynei ïa kiwei. Mynta u Jisu u ong, lada ngi nang bha ban im ha kane ka pyrthei, haduh katno ngi dei ban trei shitom ban im junom ha bneng. Bad ngi ïohsngew u Paulus Bakhuid u ong ha ka shithi sha ki Rom, bad u ong, nga dei ban ïalap ïa u Jisu. Nga dei ban ïalap ïa u Jisu sha ki Jentil. Nga dei ban ïalap ïa u Jisu sha ki briew bym pat ïohsngew shaphang u Jisu. Lada ki sa klam ïohsngew ïa u Jisu, kin sa kut ha ka jingkaba kamai jong kane ka pyrthei, bad kum une u sordar, bad kin sa kut pynban haba kut ka jingim jong ki. Te lada ngim ïalap ïa u Jisu, lada kim ïeit ïa u Jisu, lada kim ïohsngew shaphang u Jisu, ki briew jong kane ka pyrthei kin sa kut ha ka jingpynrem. Bad u Paulus Bakhuid u ong, namar kane ka daw nga trei shitom ban ïalap ïa u Jisu sha ki Jentil. Bad u dang kdew ha kane ka jingpule, lada phi sngap, u Paulus Bakhuid u ong, ki jingkñia tyrwa jong ki Jentil kin ym long kiba hun ha khmat U Blei lada kim pdiang ïa u Jisu ha ka jingim jong ki. Ngi tip, bun ki briew shuwa ban ïohsngew ïa u Jisu, ki la im ha ka jingkñia, bad ki la tyrwa ki jingkñia ha khmat U Blei, hana ki ong ba dei U Blei uba hun. Hynrei haba ki briew ki la ïohsngew, haba ma ngi ruh ngi la ïohsngew ïa ka sur shaphang u Jisu, bad u Jisu u long ka jingshai jong ka pyrthei, lem khlem u Jisu, ka jingkñia jong ngi kam long kaba seisoh, ki briew ki la sdang ban ong, ïa, ngin pdiang ïa u Jisu, namar khlem myntoi ban im ha kane ka pyrthei, khlem kyntiew ïa u Jisu ha ka jingim jong ngi. Baroh ki jingtyrwa kñia jong ngi ka nang seisoh lyngba u Jisu. Namar u Jisu u long uba la kñia kawei ka jingkñia kaba marwei shisien ha ka jingim, ban pynkyntang ïa ka jingkñia jong ka pyrthei baroh kawei. Kane ka dei ka jingmut kaba u Paulus Bakhuid u buh ha khmat jong ngi. Bad u Paulus Bakhuid u sngewthuh shai kdar, khlem kane ka jingkñia kaba marwei jong u Jisu, ym don kino kino ki jingkñia kiba seisoh. Teng teng don ha ka pyrthei kaba mynta, bun ki briew ha khmat ki jingeh ki leit kñia biang. Don bun ki Khristan ruh ki leit kñia biang. Haba ki don jingeh, kawei hadien kawei pat, ki pyrkhat ban kñia biang. Hynrei kane ka ktien U Blei ka kren shai kdar, ym don kino kino ki jingkñia tyrwa jong ngi ba lah ban hun ha khmat U Blei, lait noh ïa u Jisu. Kaba mut ka jingkñia kaba marwei jong u Jisu ka la biang ïa ngi ban dup laitluid na kino kino ki jingma. Na kata ka daw u Paulus Bakhuid u ong, nga dei ban ïalap ïa u Jisu. Nga dei ban pynphriang ïa ka khubor babha shaphang u Jisu. Nga dei ban ïeng na ka bynta u Jisu. Nga dei ban wanrah ïa kane ka khubor babha sha ki briew bym pat ïohsngew shaphang u Jisu. Bad kane ka dei ka jingangnud kaba pynlong ïa u Paulus Bakhuid ban tur sha ki ri bapher bapher ha kaba rah ïa kane ka khubor. Ko hynmen ko para, ngi dei ban sngewthuh shai kdar haduh katno ba kordor ban im bad u Jisu. Don ki por ha ka jingim jong ngi, haba wan ka jingeh kawei hadien kawei pat, ngi don ka jinglong hapoh jong ngi ban ïehnoh ïa u Jisu, nangta wad ïa kiei kiei baroh bym seisoh ha ka jingim. Don bun ki briew kiba pynïam ïa kiei kiei baroh jong kane ka pyrthei bym seisoh. Lehse ka lah ban long ka spah, ka lah ban long jingbah briew, ka lah ban long jingkoit jingkhiah, ka lah ban long ka nam ka burom, ka lah ban long kano kano ka kam bym poida ei ei. Hynrei ki kloi ban pynïam da kaba pyrkhat, kane kein ka wanrah ïa ka jingim ha ka jingim jong ki. Kane kein ka wanrah ïa ka jingjop. Hynrei u Paulus bakhuid u kren sha ka dar. Lada ma nga bad ma phi ngi kwah ban long kiba seisoh, tang kawei ka lynti. Tang kawei ka lynti, ka long ka lynti kaba u Jisu u kdew ha ngi. Bad tang kawei ka jingkñia kaba u Jisu u la aiti ha u lum Calvary. Bad kane ka jingkñia ka pynjanai ïa baroh ka jingangnud jong ngi. Ha kane ka jingkñia kein ngi dei ban wad ïa ka bor bad ka jubab halor baroh ki jingeh jong ka jingim. Kaba mut kawei ka jingkñia mass kaba ngi shim mynta ka dei ban wanrah ha ngi ïa ka jinglaitluid. Ka dei ban wanrah ha ngi ïa ka jingkmen ha ka jingim jong ngi. Ka dei ban wanrah ha ngi ïa ka jinglaitluid pura na ki jingteh jingkum jong kane ka pyrthei. Bad dei namar kata ka daw u Paulus bakhuid um ju thait, um shym la sngewthait ban ïalap. Wat ha khmat ki jingïaleh na bun ki liang ha ka pyrthei, u la ïai bteng ban ïalap. Bad bun ki Jentil ki la ïoh pdiang namar ki sngewthuh ba kam myntoi ban shaniah ïa ka jingkñia jong ka pyrthei khlem da pynkhun ïa u Jisu, khlem da pynkhun ïa U Blei lyngba u Jisu. Bad baroh ki jingkñia jong kane ka pyrthei ka dei ban ïaid lyngba u Jisu. Kino kino ki jingkñia ki ïaid khlem u Jisu, kin ym lah ban pynkhun ïa u Jisu. Kino kino ki jingduwai khlem u Jisu kam lah ban pynkhun ïa U Blei. Bun ki briew ki pyrkhat khlem Jisu ruh ngi lah ban im. Haba ki briew ki ong khlem Jisu ngi lah ban im, ngi long kiba bieit. Bad ngi dei ban long bastad kum une u sardar. Wat lada nga duh ïa ki kam ki jam jong kane ka pyrthei, lada nga lah ban leh stad ban kamai ïa ka hok bad ban pynsngewbha ïa U Blei, pynsngewbha ïa ka bneng, ka don ka jingmyntoi katto katwai ba haba shah beh noh ïa nga na ka kam. Ko hynmen ko para, wat lada ngi hap ban ïehnoh ïa kiei kiei baroh jong kane ka pyrthei, wat lada ngi don ha khmat bun ki jingeh ha kane ka pyrthei, lada phi don bad u Jisu, phin long kiba seisoh. Bad ka jingangnud jong phi ruh ka long kaba seisoh. Jied ïa u Jisu ha ka jingim jong phi. Im na ka bynta u Jisu ha ka jingim jong phi. Im na ka bynta ka gospel ha ka jingim jong phi. Da kaban ïehnoh ïa kiei kiei baroh bym poida jong kane ka pyrthei. Kane ka long ka jingkhot Jisu na ka bynta jong ngi. Haba ngi kyntiew ïa u Jisu na ka bynta kiei kiei baroh, ngin long kiba seisoh, ngin long kiba kmen ha ka jingim jong ngi. Ngi duwai na ka bynta kane ka jingai ha kane ka Ïukharist bakhuid. To long kiba stad. To long kiba stad ha khmat kino kino ki jingeh. To long kiba stad ban jied ïa u Jisu. To long kiba stad ban ïaid bad u Jisu. Khnang ba ka jingim jong ngi ka long kaba dap da ka jingkmen bad ka jingsuk. Jisu ba ïeit, kyrkhu kyrdoh, kyrdoh ïa ngi. Ïarap ïa ngi ban sngewthuh ïa ka jingkordor jong ka jingim bad me. Ïarap ïa ngi ban long kiba stad ba ha ka jingkñia bakhuid jong me ka don ka jingkyrkhu. Ïarap ïa ngi ban ïehnoh ïa ka jingngeit bieit. Ïarap ïa ngi ban ïehnoh ïa ka jingkñia tala jong kane ka pyrthei baroh. Khnang ba tang ha me marwei nga lah ban shaniah bad ngan im. Yn ïaroh ïa U Trai Jisu Khrist. Junom la junom, amen. Ko hynmen ko para, to ngin ïeng, to ngin phla ïa ka jingngeit ka jong ngi. Nga ngeit ha U Blei U Kpa badonbor baroh, U Nongthaw ka bneng bad ka khyndew, bad ha U Jisu Khrist U Khun ba marwei jong u, U Trai jong ngi, ïa uba la pun na Mynsiem Bakhuid, ïa uba la kha na ka Maria Theisotti, ïa uba la shah lehbeiñ hapoh Pontius Pilatus, la sahnarphna ïa u, la ïap, la thep ïa u, u la hiar sha kiba ïap, ha ka sngi kaba lai u la mihpat na kiba ïap, u la kiew sha bneng, u shong sha kamon U Blei U Kpa badonbor baroh. Nangta un wan pat ban bishar ïa kiba im bad kiba ïap. Nga ngeit ha U Mynsiem Bakhuid, ha ka Balang Katholik bakhuid, ha ka jingïasyllok ki riewkhuid, ha ka jingmap ïa ki pop, ha ka jingmihpat ka doh, da ka jingim bymjukut. Amen. Ngi shim 379. 379. To ïa duwai ko hynmen ko para ba ka jingkñia jong nga bad jong phi kan long kaba pdiang hun ha U Blei U Kpa ba don bor baroh. To Trai, pdiang jingkñia na ki kti jong phi, na ka bynta ka jingïaroh burom kyrteng jong u, ka jingmyntoi ïa ngi bad ka balang bakhuid jong u baroh kawei. To ai ba kane ka jingkñia ko Trai kan long ha me ka jingtyrwa kaba khuid, bad ha ngi pat kan long ka jingtheiseh bakhuid jong ka jingisynei jong me. Da U Khrist U Trai jong ngi. Amen. U Trai un don ryngkat bad phi. Ryngkat bad phi ruh. To kyntiew ïa la ki dohnud. Ngi kyntiew ïa ki sha U Trai. To ngin ainguh ïa U Trai U Blei jong ngi. Ka shong hok bad ka dei. Da shisha ka long kaba shong hok bad kaba dei, ka dei ti jong ngi bad ka jingpynim ïa ngi ha man la ka por bad ka jaka ban ainguh ïa me ko Kynrad, ko Kpa bakhuid, ko Blei ba don bor bad bymjukut. Namar wat lada mem donkam ïa ka jingïaroh jong ngi, pynban ka jingsngewnguh jong ngi ka dei hi ka jingai jong me. Namar ki jingïaroh jong ngi kim pynïar ei ei ïa ka jingkhraw jong me, hynrei ki ïarap ïa ngi na ka bynta ka jingpynim lyngba U Trai jong ngi U Jisu Khrist. Bad kumta, ryngkat bad ki kynhun rwai jong ki angel, ngi ïaroh ïa me bad ngi pynbna da ka jingkmen. Bakhuid, bakhuid U Trai, bakhuid U Blei ki trai, bad bakhuid ki daw, da ka burom jong me. Wai Hosana sha jrong, wai Hosana kynhun, wai Hosana ïa U Blei junom. Ïaroh ïa uta uba wan ha ka kyrteng U Trai, lyngba kyrteng ki daw, da ka burom jong me. Wai Hosana sha jrong, wai Hosana kynhun, wai Hosana ïa U Blei junom. Ko hynmen ko para, ha kane ka por kaba kyntang tam, to ngin nang wanrah ïa ka jingangnud jong ngi ba ngin long kiba kyntiew ïa U Jisu hapoh ka jingïalam jong U Mynsiem Bakhuid. Ngi thrang naduh ka dohnud ba U Mynsiem Bakhuid un hiar halor man la ka bynta jong ka jingim, halor ka pule ka puthi, halor ki kam ki jam, halor ka jingduwai, halor ka jingim mynsiem. Ba ngin dup ïeit ïa U Jisu, ba ngin dup pynkordor ïa U Jisu ha man la ki bynta jong ka jingim bad ki kam ki jam jong ngi. Da shisha, me long uba khuid ko Trai, ka tymmen jong ka jingkhuid baroh. Namar kata ngi kyrpad ïa me, to pynkhuid pynkyntang ïa kine ki jingtyrwa jong ngi, da kaba phah ïa U Mynsiem jong me kum ka umjer halor jong ki, ba kin kylla long ïa ngi ka met bad ka snam jong U Trai jong ngi U Jisu Khrist. Ha ka por ba la die noh ïa u, bad da la ka mon sngewbha, u la pdiang ïa ka jingshah shitom. U la shim ïa u kpu, bad da kaba ainguh ïa me, u la kdiah ïa u, bad u la ai ha la ki synran, u ong: To shim bad to bam na kane phi baroh, namar kane ka long ka met jong nga, ïa kaba yn aiti na ka bynta jong phi. Ha kajuh ruh ka mynta la ïa bam u la shim ïa ka kuri, bad da kaba ainguh biang ïa me u la ai ïa ka ha la ki synran, u ong: To shim bad to die na kane phi baroh, namar kane ka long ka kuri jong ka snam jong nga, jong ka jutang baptisma bad bymjukut, ïa kaban pynmih na ka bynta jong phi bad na ka bynta kiba bun, na ka bynta ka jingmap ïa ki pop. To leh ïa kane ban kynmaw ïa nga. Ko snam ba kordor jong U Khrist, to pynkhuid ïa ngi. Pynkhuid ïa ka mynsiem baroh hadien pynkhuid. Pynkhuid pynkhiah ïa kiba pang kiba shitom baroh. Ïada ïa ngi na u bymman. Ka jingmaïa jong ka jingngeit. Kata sien ba ngi bam dune u khun, ba ngi dei na kane ka kurim. Ngi wanrah ka jingïap jong me ko Trai. Namar kata, ngi kiba pynmynta ïa ka jingïap bad ka jingmihpat jong u, ngi tyrwa ha me ko Trai ïa u pud jong ka jingim bad ïa ka kuri jong ka jingpynim. Ngi dei nguh dem, namar me la ñiew ïa ngi kiba bit ban ïeng ha khmat jong me bad ban shakri ïa me. Da kaba sngewrit ngi kyrpad ïa me ba ngi kiba ïoh bynta ha ka met bad ka snam u Khrist ngin long kiba la pynïatylli kawei da u Mynsiem Bakhuid. To kynmaw ko Trai ïa ka balang jong me kaba la phriang ha satlak ka pyrthei. Bad to pynjanai ïa ka ha ka jingïeit ryngkat bad u Leo u Papa bakhuid jong ngi, u Wilbert u Bishop jong ngi, bad baroh ki lyngdoh bad ki riewniam. To kynmaw lem ruh ïa ki hynmen ki para, shynrang bad kynthei, kiba la ïohthiah da kaba kyrmen ïa ka jingmihpat. Bad ïa baroh kiba la khlad noh ha ka jingisynei jong me, to pdiang ïa ki sha ka jingshai ka khmat jong me. To isynei ïa ngi baroh, ngi kyrpad ïa me, ba ryngkat bad ka Maria Theisotti bakhuid ka Kmie jong U Blei, u Joseph bakhuid u kurim jong ka, ki apostol bakhuid, u Francis de Sales bakhuid, bad baroh ki riewkhuid kiba la pynsngewbha ïa me pateng la pateng, ngin long kiba bit ban ïoh bynta lem ha ka jingim bymjukut, bad ba ngin ïaroh bad pyndon burom ïa me da u Khun jong me, u Jisu Khrist. Da u, lem bad u, bad ha u, kan long ha me U Blei U Kpa badonbor, ha ka jingïalong kawei jong u Mynsiem Bakhuid, baroh ka burom bad ka jingïaroh junom la junom. Amen. Ko hynmen ko para, to ngin duwai kumba u Jisu u la hikai ïa ngi, na ka bynta ka jingthmu ka jong ngi baroh, na ka bynta ka jingthmu shimet jong ngi, na ka bynta ka jingthmu jong ka Bible Convention lashai ka sngi, bad baroh kiba wan shim bynta ki nang ïoh jngai ka jingkyrkhu halor jong ki. Ko Pa jong ngi uba ha bneng, ka long kaba khuid ka kyrteng jong me. Kan wan ka hima jong me, ka long ka mon jong me ha khyndew kumba ha bneng. To ai ïa ngi mynta ka jingbam jong ngi kaba ha la ka sngi, bad to map ïa ngi ki ryngkang jong ngi, kumba ngi ruh ngi map ïa kiba leh sniew ïa ngi. Bad wat ïalam ïa ngi sha ka jingpynshoi, hynrei to pyllait ïa ngi na kaba sniew. To pyllait ïa ngi, ngi kyrpad ko Trai, na ki jingsniew baroh. Ha ka jingsbun jong me to ai jingsuk jingsaiñ ha ki sngi jong ngi, khnang ba da ka jingïarap ka jingisynei jong me, ngi lait barabor na ka pop, bad ngin ïoh jingïada na ki jingjynjar baroh, katba ngi dang ap khmih lynti ïa ka jingkyrmen bakhuid bad ka jingwan pat jong u Nongpynim jong ngi, u Jisu Khrist. Namar ka jong me ka long ka hima, ka jong me ka bor bad ka burom, junom la junom. Ko Trai Jisu Khrist, me uba la ong ha ki apostol jong me, ka jingsuk nga ai ha phi, ka jingsuk jong nga nga ai ha phi. Wat peit ïa ki pop jong ngi, hynrei ïa ka jingngeit jong ka balang jong me, bad ha ka jingsbun jong me to ai ha ka ïa ka jingsuk bad ka jingïatylli kawei katkum ka mon jong me, ma me uba im bad uba synshar junom la junom. Amen. Ka jingsuk U Trai kan don barabor ryngkat bad phi. Ryngkat bad phi. Dap da ka jingïeit U Khrist, to ngin ïainguh markylliang. Ha khmih u Khun langbrot jong U Blei. Ha khmih uba kit noh ka pop jong ka pyrthei. Suk ïa kito kiba la khot sha ka jingkhawai jong u Khun langbrot. Ka met bad ka snam jong U Khrist kan trei ïa nga sha ka jingim bymjukut. Amen. kyrpang ïa ngi ba ngin long kiba stad ban bud ïa me, ban kohnguh ïa me, ban shahshkor ïa me, ban kyntiew ïa me ha ka jingim jong ngi, ha ka ïing ka sem jong ngi, ha ki kam ki jam jong ngi. Ko Jisu ba ïeit, ngi sngewthuh khlem ma me, khlem ka bor jong ka jingkyrmen bakhuid jong me, ngim lah ban pynseisoh kano kano ka jingduwai jong ngi. Jisu, pynlong ïa ngi kiba kohnguh ïa me, pynlong ïa ngi kiba aiti lut ïa ka jingim jong ngi. Ngi aiti ruh ha me ko Jisu ha kane ka por ïa kiba pang kiba shitom, ïa kiba duna, ïa kiba thiah bam ha ki hospital, ïa kiba sngewsih, ïa kiba sngewjynjar, ïa kiba sngewkhuslai. Ai ba ka bor jong me ko Jisu kan nang shim pura ïa ki baroh, ïalam lynti ïa ngi baroh, kyrkhu kyrdoh ïa ngi baroh. Khamtam eh ïa ka Baibl Convention lashai ka sngi, bad baroh kiba wan shim bynta, ki nang shem, ki nang lap, ki nang ïoh mad ïa me ha ka jingim jong ki. Ai bor ïa ki ko Jisu, shim pura ïa ki ko Jisu, ïalam lynti ïa ngi ko Jisu. Haleluia, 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 haleluia. Haleluia, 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 haleluia. Jisu, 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 Jisu. Haleluia, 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 haleluia. Jisu, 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 Jisu. Haleluia, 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 haleluia. Haleluia, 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 haleluia. Jisu, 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 Jisu. Jisu, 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 me long U Blei jong ngi, me long U Blei jong ngi, me long U Blei jong ngi, ka sem jong ngi, me long U Blei jong ka met ka phad, ka mynsiem, ki kam ki jam jong ngi. Ngi kyntiew ïa me, haleluia, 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 haleluia. Jisu, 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 Jisu. Ngi duwai ka jingduwai ha une u snem Jubili, ba ngin nang duwai bad ngi thrang ïa ka jingpynjem pura na ka jingpynshitom shipor. Ko Pa uba ha bneng, to ai ba ka jingngeit ba me la ai ha ngi, ha u Khun jong me U Jisu Khrist, u Hynmen jong ngi, bad ba ka thylliej ding jong ka jingïeit sbun kan klang ha ki dohnud jong ngi da u Mynsiem Bakhuid, kan kyrsiew biang ha ngi ïa ka jingkyrmen ba la kyrkhu na ka bynta ka jingwan jong ka hima jong me. To ai ba ka jingaiei jong me kan pynkylla dur ïa ngi sha ki nonglur lyngkha bym ju shongthait, ban bet ïa ki symbai jong ka gospel. To ai ba kito ki symbai kin pynkylla dur na shapoh ïa ka jaitbynriew bad ïa ka pyrthei mariang baroh kawei. Ha ka jingkmie lynti ba thikna ïa ka bneng ba thymmai bad ka pyrthei ba thymmai. Haba ynda ïa ki bor jong u bymman la weng noh, ka burom jong me kan tyngshaiñ junom. To ai ba ka jingaiei jong ka Jubili kan kyrsiew biang ha ngi, ki pilgrim jong ka jingkyrmen, ïa ka jingangnud ïa ki tiar jingkynshew ha bneng. Ai ba kata kajuh ka jingaiei kan pynsaphriang ïa ka jingkmen bad jingsuk jong u nongsiewspah jong ngi sa la ka pyrthei. Sha me ko Blei jong ngi ba la kyrkhu junom, kan long ka burom bad ka jingïaroh junom. Amen. Ko Pa jong ngi uba ha bneng, kan long kaba khuid ka kyrteng jong me. Kan wan ka hima jong me, kan long ka mon jong me ha khyndew kumba ha bneng. To ai ïa ngi mynta ka jingbam jong ngi kaba ha la ka sngi. Bad to map ïa ngi ki ryngkang jong ngi, kumba ngi ruh ngi map ïa kiba leh sniew ïa ngi. Bad wat ïalam ïa ngi sha ka jingpynshoi, hynrei to pyllait ïa ngi na kaba sniew. Amen. Khublei ko Maria, da ka jingaiei, U Trai u don bad pha, la kyrkhu ïa pha na pdeng ki kynthei, bad la kyrkhu ïa u sohpop jong pha U Jisu. Ko Maria bakhuid, ko Kmie jong U Blei, duwai na ka bynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ha ka por ka jingïap jong ngi. Amen. Ka burom ha U Kpa bad ha U Khun bad ha U Mynsiem Bakhuid, kumba ka la long kaba mynnyngkong, kumjuh mynta bad barabor, junom la junom. Amen. To ngin ïa duwai. To ai ba ka jingtreikam jong ka bor jong me ko Trai, ngi kyrpad, kan nang khlaiñ hapoh jong ngi, khnang ba ynda la pynthymmai ïa ngi da ki sakramen ba kynja bneng, yn pynkhreh ïa ngi da ka jingai jong me, ban pdiang ïa kata kaba ki kular. Da U Khrist U Trai jong ngi. Amen. U Trai un don ryngkat bad phi. Blei ba don bor baroh un kyrkhu ïa phi, U Kpa bad U Khun bad U Mynsiem Bakhuid. Amen. Ïaleh suk ban pynbna ka khubor babha jong U Trai da ka jingim ka jong phi. Ngi sngewnguh ïa U Blei. 154.